Kaseng Hinyotrap Youth Council HYC ka Krishan yaki kinhun niam bapher pan pasya ya kasarkar jilla Batmu banwanra ya ka an Mikhalia Regulations of Gaming Act araja apwe halor kani ka an man pankala long ya kani ka jilla kumka jilla ya khalai kani ka long bahdian bakaseng kalawan ni kendo yusumbut kasarkar jilla uba president song pan pasya ya kam khalai ka banwanra ka jilla namar ka kam khalai kanwanra ki kam thambor ki kam tu kam thiam bat ki jishkwar wa punjat Pagang kata ya ke imlang kesalang. Lawan banyak kendu ya Deputy Chief Minister Pak Presiden Tensong. Alor kemat bah hadir mengilayu pada kalian untuk sorkar lawan ra itu Pak An balatif mutaka Meghalaya Regulation of Gaming Act arjar arkuwe. But kumjuru ngilayu bah keladon ka jingpen pang nak kalian jongki balang beper-beper nak kalian jongki kenhun nyam beper-beper jong kejelah ibu arkuwe. Alor konong rem bah kani ka an kan penkelalong ya kejala kajongi lane bantip ya kejala kajongi kum kata kajaka ya kalan tena kalian jong seng ngi kershan ya kajing penpau jongki kenhun balang beper-beper jongki kenhun nyam beper-beper namar bangim pa kejala kajongi on tip kum kata gambling state lane kata kajaka ya kalan namar ba undi tang balang ba kani kaan on pelong lane on tip ya kejala kajongi kum kata kajaka ya kalan ringi tip ba kini ki jaka ya khalai le si gila banwanra lane kim penmi pat ya shubon ki ki kam sneo nalor ki kam ya khalai la ban mi ki kam auria la ban kila banwanra syaka no syaki kam tu kam thiem kala ban khata ya ka imlang salang gi bro khoi tina kalian coba seng ngila penpau ya kacing persya kajongi bat ngila bu ru kacing dawa khmat jong sorka khmat jong deputy CM mentan baka government ka di ban repeal lane ban weng no sesendon ya kadigaan di nakaliang jong deputy CM kacing ekren ka jong mentang si pula penpau ba kesorkar kan syong perkhat ya kani kam bat kan sa syem ya karai ka hakini gisi ke banwan bat kawiru ka ba ngingila penpau mentan Ahmad jong deputy CM naman iyo iya ka jingkran jong chief minister kini singi ka san and rhetoric apor begini ki kendun niam bat ki kendun balang kila iya kendu yo ulong ba ka sorkar kampat menteri kami kani kaan kandang iya keren ban menteri kam ndai kawi ka jingtip ka bangini yo menin kalong ba ka sorkar kala dapat bantung pa yo retired judge jong ka Allahabad High Court kum utau chairman jong ka Meghalaya Gaming Commission ya ka bangila kelima Ahmad ya deputy CM mentan pi nak kalian dong deputy CM kajing sisa ningkong ulah kentat ban ong ba kani ka kam klemon ra po ka cabinet kumno la bantung yo tau retired judge rehadin pat ba ulah confirm nak taxation department layo jing tip ba ka taxation department kala ya chakman bantung yo tau chairman joka Meghalaya Gaming Commission kat kum ka an ya ka balasna da sorka pi kani kalong ke bangim la ban pediang namar la dengi puli ya ka Meghalaya Regulation of Gaming Act arku bat kumjuru ka rules arku ki ong ba ya kani ka commission kata ka Meghalaya Gaming Commission kande ka permanent commission komut ba kanlong kumju hi kum ka Meghalaya State Human Rights Commission kanlong kumju kum ka Meghalaya State Women Commission but karu kontri kam lani ka terms of service kinlong kumju kumbajit yakini ki commission ki belong permanent ne ka belengo kalong ba habajit pang yung habathung pat yung new retired judge na po Allahabad High Court lala pa yang ni ka kam lale be thik tang da taxation department komut ba kila penken ki kendon ya ka ai ka bala tho balasna po ka an ka rules dan kalian ka jong ngila bu ka jing dawa khmat jong deputy CM badai ban weng ya uni ya kani ka jing thung lani ka notification ya ka bala penmi da taxation department namar baki klembut renti ya ki an ya ka pamaki hikisna ti kajing kren galong ba nakaliang deputy CM lakula ringi ba ya kani kam kin sara po cabinet but kin da ya kren pnya laon penteri kam ne onong penteri kam ya kani ka Meghalaya Regulation of Gaming Act aku taxation department claim da wanra hapo ka cabinet claim da don ka search committee kalong be an de tingi nakaliang jongi ngila penpau ya ka jing persya bat ngila dawa badai ban weng no ayo ni brio namar kuma ong mene bala da sorkar ko ong bangindang perkhat ikani kam ngimpat penteri kam ikani ka an ngindang don ru ka consultation bagi stakeholders la kalong kiseng balang ge fair kiseng nyam ge fair kiseng balang ge fair kamut ayu pat filada thung yo ni brio namar ka kamram jo ka commission kalong ban penyat ya kani ka yaki kita ki kendon ki bedan hapo jong ka an
Tila ada fila thung lepa kamut fila mut banyak cakmat. Dega jing keren bod deputy CM mentan pekalong bak sorkar kam don jing mut banyak cakmat mentan rekan nang ya keren ni kan ya kam tat haduk ba la clear kita ki doubts lene ki jing bom ya sotu apdeng mu jong ki kenhon ba fer fer. Na wana kalian ka jong ngila ong ru ko ngila pen pau ru pi la da fi pule ya ka bat ya ka rules ka definition jong player. You player ki ong kat kum ka rules ki ong any person above the age of 18 can be a player. Umat bang nu nok syong syong lani ubriu balata me khat pras nem chene ulak ban ya simenta kata kam ka kita gi gaming ndai la da fi ngap pa di statement ya about DCM u minister in charge taxation u chief minister ki ong ba on sha ban ile ka tangi ki outsider umat tangi ki tourist ndai ka jing tho pat kam ya hap ken ba kata ka jing keren ka jong ki tingi la keren ka ba sha gi ong ba la da fi kwa la da fi mut ban ong kum ta te dei ban tho ken hak an bu khalong kum ta khnang ba kini ki jing bom ya so tho la ni ki jing so tho ki jong yi ba ka an ka keren na kumwe statement jong ki jong minister jong deputy CM ul CM kalong na kumwe kan clear ki kini daw ti kitar ki kini ki jing dawa ka jong yi but there should be clear definition who is a player and who will not be a player. Gambling lani kata ka legalization of gambling should not be the only way. Nali kamdei mandei tang kata bo finshu perlong ya state ka jongi kung ka khalai ngamut fin tang banyo ya revenue fin pen kala lengkar no ya state ka jongi. But ngila ajing mut ru ya sorka na ka po fi menta ki MLA ki MDC ki ex MLA ki ex MP ex MDC pitung kung ki chairman ki co chairman jong ki board jong ki corporation ba fair Pikitu ki MLA MDC ki badan menta ki layo lepa yo tulap na sorka. Tada kidi ki ex MLA ex MP ki layo ya pension. Tebeli pihak ban tepen serwakai pada pisah jong jala ba pensiu ki. La pikwa ban save la pikwa ba ta state exchequer jong ikan don ka pisah. Penduna ka jeng pelut ya ki pen serwakai ka pisah jong ba. Ka baar ka ba ni keren ka por ka long ba ka government kan te bandan kata ka zero tolerance on corruption. Zero tolerance policy on corruption. Naman yo i ka por ba kajing kenok bamsa piki officer sorkar yaki department di fair la pikwa shisha ka sorkar la ni ka jala ka jongi kan don ni ka pisah ka bakala ban pelut iki kampen roy kemut pihak ban adopt ya ka zero tolerance policy on corruption but kabalai kalong ka leakage of revenue ya kabal la da fibet yaki CAG report ki bana kasnam pinlap ki observation jong CAG bong ba hakatana forest kata ka leak revenue jong state hakatana mining kata ka leak revenue jong state tela da fikwa shisha ba ka state jong kan don ni ka pisah te plug kita ki loopholes kan penduna ya ka leakage of revenue pimdan kam badawan ra de kini ki kam ya khalai mo ya ka bangila keren roh ma jong di CMP mentangi la don lepa la de kidon ki jing kren bong bangila don ya ka thok team ila don ya ki lottery kini ru kila dai ki kam khalai te bele on nak penbun syu ki kam khalai ki ka jala ka jong ya ki bala don la regulate lupa da ki ani ba fair jong state nyim ka apat ki banang penbun syu ki kam khalai te kita ki ya ka bangi la da ban ajimut ya so